khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ki bor synshar jong ka West Jaintia Hills District tang shu ïoh jingtip ïa ka jingkyntur pud jong ka sorkar Assam da kaba phah tih ïa ka surok khyndew ha ka shnong Umkhyrmi, kaba la poi haduh ka riat Kynuh bad Yurim Biam, kaba don ha ka khappud jong ka shnong Khatkasla bad ka shnong Psiar. Mar mar ki la hiar ban leit pynsangeh ïa kane ka jingtih surok bad ki bthah ïa ki nongbylla ban lum lut ïa ki tiar ki tar bad ban leit phai noh sha Assam. Ha ka jingleit jurip ïa kane ka jingtih surok da ka sorkar Assam ha ki thaiñ Khatkasla, Psiar, la ïalam da u Executive Magistrate jong ka West Jaintia Hills, u Bah Wankhraw Kupar Kharbuli, bad u Block Development Officer jong ka Laskeiñ C&RD Block, u Bah Barrister Niang, ha ryngkat ka jingsynran lang jong u Deputy Superintendent of Police ka West Jaintia Hills District, u AJ Sangma. Katkum ka jingïathuh ki nongtrei, la ong ba ïa kane ka surok la pyntrei da ka sorkar Assam naduh ka shnong Umkhyrmi haduh ka shnong Khatkasla, ha ka jingjrong kaba don kumba 10 kilometer ba la mang lyngba ka skim jong ka sorkar pdeng. हाँ, लेकिन अभी आपको बस ये उन्हें ये चिट्ठी देना है। नहीं, हाँ, बंद करना है आपसे। हाँ, उसको चिट्ठी देना है और उसको भी पता चल जाएगा कि ये काम बंद किया है। तो वो कॉल करेगा जिन्होंने इनको काम दिया है। अच्छा, ठीक है? ठीक है सर, ठीक है। बस ये काम बंद करना है। अच्छा, आज से बंद करना है, ठीक है? अभी बंद कर देगा सर। अभी बंद कर देना है और ये गाड़ी यहाँ से जाना है। अच्छा, ठीक है सर। ठीक है? ठीक है सर। बस वो करना है और कुछ नहीं करना है। ठीक है सर। हम लोग तो झमेला कुछ नहीं है। अभी हमें मतलब ये आदेश मिला है ये district magistrate sir से कि ये काम रुकवाने के लिए। अच्छा, ठीक है। क्योंकि हम कुछ बोल नहीं सकते कारण क्या है, लेकिन हमें बस यही आदेश मिला है कि हमें ये काम रोक अच्छा, एक तो गाड़ी आ रहा है ना, वो खाली गिरा देगा माल। हाँ, गिरा दो माल और बोल देगा जाने के लिए। हाँ, जाने के लिए। सब काम रोकना है। आपका नाम क्या है? मोइनुल, सिलचर। सिलचर। दारू में 15 साल हो गए। ठीक है। आदेश, नए आदेश आएंगे, वो शायद असम गवर्नमेंट से आएगा या मेघालय गवर्नमेंट से, जो कुछ भी, तब आप कर लो जो करना है। अच्छा, ठीक है सर। ठीक है, लेकिन अभी के लिए बंद करना है, ठीक है? बंद। अभी से बंद हो गया। हाँ, अभी आज से बंद है, अभी से बंद है। भैया, कैंप पे जाओ, कैंप में जाओ। ठीक है सर। हाँ, ठीक है, ठीक है। बस। आईबी है ना, वो आईबी का जो फूका उका क्या बोलता है? आएगा, आएगा। Ka long ba ngi ïoh ka report na i BDO jong ka Laskeiñ. Ka long ba ka don ka jingpyntreikam ïa ka surok kaba poi shaduh ka shnong Khatkasla. Te haba ngi la ïoh jingtip kumta te na ka liang i District Magistrate te i la phah ïa nga kan i Executive Magistrate ban wan kan, ban wan peit. Ko dei shisha ne kumno ne. Te dang la wan hi shane, ïa wan mynshisngi. Ban ïa wan shane te long ngi lap kan ba ka don ka jingpyntreikam kan ïa ka surok shane. Te ba ngi la ïa wad jingtip bha pat na kine ki nongtrei te ngi ïoh jingtip ba pynïaid ïa kane bad u contractor dei u ba na poh Meghalaya hi. Te ngi la ïa pyrshang shuh shuh ban wad jingtip te ba ngi la ïoh ruh ïa ka phone number jong u contractor. Te ba ngi la ïa kren ïa i bad u contractor kumta ngi sa ïoh jingtip ba ki ong ba ki pyntip ïa ngi ba ka dei ka central scheme kane. Te hadien kumta pat ngi kham ïaleh ïa i kato ka sngi. Because ngi kham ïoh ïa i ka order notice kan ban pynsangeh. Te hadien kumta pat hadien da ngi la ïoh ïa ki kot ki sla ïa i pat na ka liang jong ki ïa i da ngi la ïa peit bha ngi la ïa i bha da ngi sngewthuh ba kane ka dei ka ïa ka bym long shai kan. Te ba bym long shai te ka donkam kane ngi ba ngin pynsangeh shuwa. Ïoh ka la lah ban don kano kano ka ban poi ïa ka jingïakajia pdeng kine ki ar ki state government. Ban lait na kano kano ka jingkajia, te ngi sngew dei na ka liang i district magistrate kan ban phah ïa ka order ïa ngi ban khang ïa kane ka jingpyntreikam ïa kane ka surok. Hooid, ka la don hi ka jingpyntip kan, kata ne ka long ka jingpyntip ruh ka dang long, ka long shen bha. Te ka dang dei ha kine hi ki ar lai sngi hi ba ka don ka jingpyntip kan. Kata ki pyntip sha i BDO, dang i BDO i sa da wan peit hi. Te kumta hi. Kumba ngi ïoh jingtip te ka dei kumba 10 kilometer. Ïa ka detail jong kata te ngam don jingtip. Ka dei kaei ba nga lah ban shu batai ïa phi te ka dei beit kumta. Ba ka dei kumba 10 kilometer kan. ये गाड़ी को वापस। अच्छा, ठीक है।